Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Ïing Dorbar Tawan kadai ke Jaka hak bakum kinong mikman kibla jid ekipat ba bakin let Ïatai yathir na kementa bentau ya ki an ki kanun na kementa kebet kabyang jong kinong shang Henry kumakapa ha kini ki kendet snam layo ban saki bagi Sngi ban shang Dorbar jong kinong mikman kala dunabha pad hakini ka kenti ka bamenta kala dei namar ke jingwa jong klam covid kat kendai Habai keren halor kini kapang, pat ke Dr. Ampareen Emlingda, kabedai ke MLA ke Kongres na East Shillong Constituency, kerapan pau ke jingkia, halor ke jinglong jingma, kabelai lam Pynbun ya ke jela syadian. Ke Dr. Ampareen, kelaong bakum kinong ilam, ki belajit ki kipat ba, ki hapan ra ya kimat ki baper, na kementa ke bit kabyang, Ïatai hapok ke Ïing Dorbar, hindai kubakapang, kamtam, hakini ke Sorkar MDA ke bamenta, Ikumba kiting Ïatai ne pakin ay ke jing jubab halor ki babon ki jing kili ki belon ra da kaliang persya kalaong baka jing ay daw baka don ka klam kalong ka pasngulingo na marsikiwi pat ki jela jakari ya ke Ïing Dorbar la penyat bat chakman ka Dr. Ampareen kalong ha ka jing sisa ladi ban ailat ki MLA ki bide ki nang thawan menekendu bat ya merjing mud masai madan ya ke isu bat banyo jubab na ka Sorkar kalong bah kini ki ars na meladap wala ka klam kawan syakiwi ki jela kari layo I paklam dan ke jing penduk Sngi ban penjela ni ke jing shang Dorbar kong ka pangayu I kalong ba ha kanong rim ba don ka pandemic ka don bet ke jing Pyrshang banum island yangi kum kinong yalam bangin ya keren ya ki issues ki boker balai pelong ya ke assembly ka daw ba jong ka jing pen long ya ke Dorbar Tawan ke dai bet ning kong swa ka mang tengka mo tikani ka mang tengka ka pelong ya ka Sorkar lada ka kwa ne kam kwa lada pandemic ne pandemic ban pelong ben rei haban pas ya ka budget lada ka dai ka supplementary budget lada ka dai ka main budget kata ka dai ka daw ka baning kong ka bakong san jong ka jing khot ya ka Dorbar Tawan kabaar pat kalong ban ailat ya ki MLA ki badai kita ki nong Tawan ban ya kendo bat ban ya merging mut ban say madan ya ki issues ki badon kam ban ya kana bat ban yo ya ke jubab na ka Sorkar ti hakini ki asnem ki baladep wat la kata ka pandemic kawan ka klam kawan syakiwi ki Jaka hakari India ngiyu iba klem don kata kajing penduk Sngi ban penjelan ya kata ka Dorbar Tawan bakan long ka ba syong nong rim syong kun kumbala long ha ka jela ka jungi kani kede ke ba pula ba ha kini ka session ka badang syudep ki ayeng itang Henry Sngi nakata ki ay ni Sngi nakinyo Sngi yo tang san Sngi nakasan Sngi ni yo tang mar kendit Sngi ban lam ye ki bills ban lam ye ki motions ban ye debate ye ki issues but ngiyo ihi ba kani ka Sorkar hakini ki san Sngi ki baki ay ngiru la penduk no si Sngi na kadaw jong ka jing klat sendet jong iba sendesun la Pyrshang ban ong ya ka yai honorable speaker lemba ke BAC banginya I know ingi gitu Sngi ke bangidu nak benta ka jing klat sendet jong ba sendet SK sun nrei klem don ke jing ngap klem don ke jing koloi ru ban kubur ne ban ong hoat ka Ïing Dorbar Tawan ke de ke Jaka ka badai ban island ya ki MLAs bakin ya keren ya khana ya ki issue ki badon kam nalor katapat hakan de ke last session ngimban se bangin mi sendet na assembly ru namar kadon ke we ke dauba jong ka jingja haka khatlai terik jong ubnai August hapo maulai ki move ye ki call attention ki move ye ki lara na treasury kadon kata ka jing sngo ba ye ki jing kali jungi bat ki jing da kam jing da wa jong ki constituency jungi klem la ban pen biang hado bangin hap la cha Ïing Dorbar ka bamut ba satu kadon kendit ke problem ngimpat jui kum ni te ka shong sa mapi kilat pathai
kubor ba Pynbun shisha ya kita ka jingkran ka jungi na barbale sikin ong isu kren politics re kam don kti ba ka politics kampat judan kumi ka resolution ka ba ju move na kalyang persya PUI ka resolution ru lawan ra na kalyang Sorkar kini ki belum warisam lada maki para MDA ru kimya yo ya gijing don kam jongki haki constituencies jongki ka umbang umdi ka connectivity ki surok ka internet ka lan kita gijing keli jongki PCs ki bom terikam lanongin yo kata lanongin yo haka jing shisha ki don ya ka jong ka pipi haka baki coalition partners ki di ban aila ki malilo jong kren ban penpau ki jing ki jongki te kini ki long ki ba compare menta ngam tek lada ka long positive ne negative nre ka convention ka bangi GUI hakini ki snem gi baladem kala nang kala Mam ini ke Shong Dorbar, Shong Dorbar ki jupan be ke kalendar ling ba ka BEC mo. Haka tu ke BEC ki download ki nong ilam jong boro kaliang Pyrshang. Ti hak tu ka judon nem kata ka jing yakran man bon ye Sngi jong ka jing Shong Dorbar. Tekin pi ka don ba ti nre haka tu ka BSc ka membership kalong kumta by virtue of party or association of parties. Tingi na kaliang ka Congress ni don pun angut. Naka UDP ki don angut. Naka Sorkar ki don kaway. Ti lada hap man ye shim ye ka rai ru. Congress is only 2. 3 are they. Kirai maki predominantly ka dei ka Baong pi hakani ka BSc ka badang sudap lele ka jing Ïatai ka basir kai ba. Ka BSc lakat arsin. Man pandyang sa Sngi ka extra day. Namar ka jing do no jong ka tu ka Sngi lingkong. Shita yo man hakani announce tang ba ka wan ka Sngi satjan ka wan ka Sngi ublay. To kalawan no ka Sngi lingkong ha ka bang ngidu biang Sngi. Kamot ngila sa astang Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday sa Sngi. So balay kiting ban jubab igi dikali balay fin kwa ban Ïatai halor ki issues kumban supun kan mau biang ban biang ya kata ka point ka banganga dong keren menta lada kata ka jingja jong ka khatlai tarik bunai August kalong kumta katu ka dei kalat ka bakraw ka ba ka Sorkar ka yo ban pen sung thu pai ba namar ngi shiyo sngo nang ni nang tai tip ka day, tip kam day. Ti kilabon kita ki jing bang me sung thu. Haka jing shisha. Home Minister dala dihi ula jubab gitu ki jing keli haka Sngi ka ba haswaya kata. Ti hakan Sngi ka ba bot pat dai poi siya kata ka khet. Nakaliang jung speaker ila admit ya kata ka call attend ya kata ka short duration. Nakaliang jong ka Sorkar pat kapha yang sa kat ka shithi banong ba bla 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 kani halor kini ginong rim pimla man discuss kata kasngi shwai kata pat makihi gi bajuba gi jingkeli kani ka trend kamba kani ka jinglong jingman ngayo iba ka penyat sedini ngi ha ka shalentem jong ka senshar khadar ka bala ai benta ye ngi kin rupungut bat ka ba kham pla hakanika session ka bladep kalong lai pusongot ki emali nakaliang ruling ki wan rai ki jikili lai ngot ki emali nakaliang ka ruling ki wan rai ki motion ki move hi ki motion ki move ye ki call attention ki move ye ki si lara na treasury ka don kata ka jingsngo ba ye ki jingkali jungi but ki jing da kam jing da wa jong ki constituency jung ki klem la ban pen biang hado bangin hap na cha ying Dorbar ka bamut ba satu ka don kendit ka problem ngimpat GUI kumni te ka shong sa mapi kilat pathai kubor ba Pynbun shisha ye kita ka jing kran ka jung na barbale sikin ong isu kran politics re kam don kti ba ka politics kampat judan kumni ka resolution ka ba ju move na kaliang Pyrshang
PUI ke resolution tu lawan ra. Na kaliang Sorkar kini ki belum warisam. Lada maki para MDA ru kim yo ya ki jing don kam purne ban ong hoat. Ka Ïing Dorbar kau an ke de ke Jaka ka ba dei ban island ya ki MLAs bakin ya keren ya khana ya ki issue ki belum kam. Nalor ketapat hakan di last session ngimban se bangin mi sendet na assembly ru namar kadon ke wei ke dauba jong ke jingja haka khatlai terik jong bunai August hapok maulai ngikwa bangin wat jing tip katu kat di syapang katu ke jingja but haba klem long kibala kloi ban syaingi ban ye keren ni kata kat jenda ngihapan do sa siteng sengipan kom kaliang Pyrshang namar ba klem yo ban ye khana ye kata kakam te ngiyo iba dalam bo ye kijing keliru menakani ke Dorbar tau ke Dorbar ke badang syudep jong ke legislative assembly lai spa nyup kundai teli ki jingkeli giwan kabamut ba baro ki members ki babo ye kita ki jingkeli ki don ye kata ka jing bakli ki don ye kata ka jingkit kli ki don ye kata ka jing shim seriously yang di agenda ki belawan hak mak cumi nama labun tan kita ki agenda ka Dorbar tau an ke bayo tang sau Sngi ya ka question hour manakaniling yo tang lai Sngi la dang akan mau jong ka question hour ka bomot ba lai spa nyuk nai tli kijing tli lam la ban cuba ha ka wei ke Sngi jong ki lai Sngi ki bangi long ya ka session ngi yo iba kat badon ka jing tli la cuba tang ro chief minister she said lano la yeng da home minister she said lano la yang do home minister biang bo undo udon ke jingkeli ban iwe ar jingkeli ba ki yo ban jubab ki bai pat ki menteri ki issues ki ba lawan lam hakmat jong ke Dorbar tauan ki de ki jingkeli ki badai ban jubab ta ki menteri lajong ring yo iba ki menteri ki medon but they chief minister ubah ban shimti lot ikini ki kam ban jubab le ki jingkeli baro di kaneru ka de ka jinglong ka jingman ka bak tmai ka bang ngimpat ju i rei kat badan ki Sorkar mensyuala kumno ru la da duna kata ka bor kren ne ka bor nang pareng jong ki emeli ki yen ki kren ki coba tamba hakini ki kindet snem ngi i ka nang kamlong kaka hoi kan don ka jing kenno nakaliang jong Sorkar pa ka kongres hi ka ba walk out na ka house ka kongres hi ka ba Klempen state i gijing keli nang pareng jong ki emeli ki yen ki kren ki coba tamba hakini ki kindet snem ngi i ka nang kamlong kaka hoi kan don ka jing kenno nakaliang jong Sorkar pa ka kongres hi ka ba walk out na ka house ka kongres hi ka ba Klempen state i jingkeli rei ngiyo iba ki jingkeli ki bawan syakmat ki long ki jingkeli ki bakong sando kata-kata ba bamyo syu da ka wei pat ka por ngi hapanya kelibet ha ka question hour but ngi hapan penslem ya ka question hour da ka bangiyo bangin jubab kaya ka Sorkar kayo ban jubab tang ar lai south tuli ki jingkeli te kini ki jingja jingman ki long ki bakam pela bat dalingo ngan sisa babalai kani ka Sorkar kamla ban khot ya ka session da ka mensim ka bakulot ka bam super khat tang ban pa si ki budget ban pa si ki mang pisa ka bala kamlingo lele ka long ba da ka CEG ka badai kata ka agency ka ba pule bahaya kini ki jingmang tengka si ki Sorkar jela baro kapan pau ka Sorkar tungi nakata henry hajar tam klur ka bakayo kalala pan utilize tang si hajar tam tikum kita ro ki jingkeli gimi la house ro ngim yo ban jubab langi pet ya kita ki agencies ki bade ban pet ya ka rukom penyat syakmat ya ka mang tengka na ka ban ka jela ngi iba hang turu ki don ki deficiency la da jan saw hajar klur phimla ban pelut kamut ba kadon ka jing ko ka bakraw hakani ka Sorkar but lada
haus mungin yo banyak keren tinggi lah hapan syuirai banyak keren madan gumni lembah kilat pathai ko bon but kan sadon ka counter reaction naki kan wan biang reaction nangi hado pateng khat upat ba upoi ha ka khap jong ka jing klumar sung thu sung thau shu ka e ga bade ka e ga bom de ti kalong lo susi but man ha ka ni ka BC ru kala request si Minister Parliamentary Affairs jong kani ka Sorkar MDA ban sopa la da PI session biang to da ai kita kishipo sngi khatsan sngi jong ka jingshong jong ka depan what I Saturday Sunday nang taong nyaw sngi ngilaya don Dorbar ngiklemi don Dorbar nyaw sngi nya don Dorbar shita yo man hakani announce tangba kawan ka si sajan kawan ka sngi ublay to kalawan no kas ngin kong ha kabang ngidu biang shisni kamut ngila sa astang Tuesday Wednesday kadai ka baong ipi ha kani ka BSC ka badang sudap lele ka Ïatai ka basyat thai ba ka BSC lakhat arsin man pan biang sa shisni ka extra day namar ka jingdu no jong ka to kas ngin kong ka khatway ka artarik ne kumno ka to kas ngi batep ka sngi ka ba klan iba sentosun te mendai ha kasngi klat ma kasngi ningkong hadin ke jing klat jong iba sentosun te klemdon ke jing snau but hangta la promising iba ha ka budget tingin IP kat san sngi tingin ya pet dawan ka budget ni yo tingin yo kadon ka assurance ka sngi ka jing ya kren ke jong maka poi syata tangba usually by convention unju dai ban kuslai la da Jrong kisngi ban Ïatai halor ki isu apo Dorbar tawan. Maringi la jet nak kata bangin ya yo bangin ya keren ban Thailand. Situ kadi kejing Thailand. Ba kadon kejing bab kwa kumba kapawa do. Dapat don si senru. Nado bawan ke MDA ba ngin yo khatsan sngi working days ne 13 working days ngam tarai kan don. 2018 ru come done. I think we had 10 days of full session or was it amdakan mau ba tang ba kat nang migis nam nang red kita kisni akan mau hakapor budget session ru house nam arko lahap khangno iri Dorbar hana baka don ka pandemic shakibi states pangiyo kayan bet these are a few observations but ka trend kamlong kababa